Kabatrang ban lebha ni yarap iki parabriu kamensiam kamsuk ban susong bat hun tang malabiang niladi. Kini kelawan ja ha kawi kelong kemi na kathain diwar. Ha kabangila yo ya kalat banyak kendu markman banyak khana bat tip ya kijing angnot jong kakong ni kaye arena nyauta kaban saireng ru ha kini kijing jiet ya kinomi khmat sya kayeng darbar thawai ka Khas Autonomous District Council shen kaban salong mentau senam arajar arsan. Kindiat Jepang kini kelong kemi kaye arena nyauta kadika khun jong kakong lasuban nyauta badba musta renga uba shirham ha ka politics ha ki por baladep haringkat kijingya board berupa less than one sweat balakrat no kaye arena ki don khat arngot sipara bat kadai ke bahe nak sipara haringkat sangot ki khun barki yashong yasa ha kisnong majai yang ke East Khas Hills District kadai ru kalong kemi ke belamat di kijing e jingkerdu ha ki ngasem kabakit baba bat ke batrish dom ban kiu ha ke jingim wala kadanglong kum kariu pajba ki kam yarap kila pau lingba ki kam jengka bakenthop ya ke jingrap ya ki basim jinge ha ke por lockdown ka klam COVID-19 banyak penpoi ya ki marbam nangta ban plilat ban yo kamai lang nakba penlut naladi ban sna ya kesrok ha ke we ke benta jong kesnong da ke jing berkhat ru banam syu ai da ke lenti ke basuk ya ke pisa handrei dei ban trei ban khata hakba makaru kalai snok tilang banyatrei barkila la ban pendap hapo saupna ya kani kesrong nangta ke jingno senyang ru khendiat ya kesrok school hakathan kaba kawai kolong kemi kala seng da ke jingtmu banyarap iki khna hakapuli puthi kakong arena nyauta kadai kabla ya khunru ya election MLA na kaseng BJP house nam arajar arpulai na kasila constituency bat kala sharem no hau kurtong ke UDP uba belajit wat hadir kejing syarem kalapan pau baka mensim ban kentiu ya kathan ki kon samla bat kebadan kam kejing ram kam sim ladu handai kan ya chakmat kem jing artetien ni ting bat don bet ya kathong ban sayok khet bet yu so ubatiang kabla pelong ya ka ringkat kejing pen bet na kayeng kasem ban mi no na kaseng BJP marsendep ke election klem penyeso sya kendo parti banyak kun kum kariu simat hakani election MDC kalau pensyairu bakam don kejing penyeso nirung sika parti NPP kembala subna andai karai kluj banyak kun kum kariu simat bat hakani ka kenti kala jit ya ka syap jong kasngi kum kejing e daw ringiu ban job hakani election bat ka buru hakajing jit kluj mesim ki pajba kumbalong menta kiseng san perthei ki banyashi menta hakani election naga sila constituency kilong ka UDP NPP Congress VPP khnam bat independent kabanlong ru kejing khun kaban songshit bat itanat bha namar ki bayabiang la kabor bat kejing nang chingtip mga ide ita ikong erina nyota anga tharai baro ki ithu hi na kathan chala lani nakawai kawai ka rikhasi bi jengi kaba ngijuya kendu kilok kejo te mga ngade ke bakun ba hedo jong i ba musta bana shinong sobar badai hapo bahap hapo ka chala constituency te nya don khadan gut sipara ngadai ka bahedu ngadai ka bakit ka baba ai ka yeng ka bakiju khon i ka ye te ka tingwar jongi kita ka ye te bat ngadai ka kemi jong ki sawut ki khon bat ngadon ya ka thong ha ka jingem jonga ba ngan tristom daladi pangan kentiu ya ka yeng ka sem ha ka apil jong arong alapen mi ka jing sadut ya ka than kita gadai ka we ka mat bakong san jonga kum kanong song snong hakani ke syala hau ar hajar ar pulai ngala ai kataga jing IT yala di hau pajba ba akasyala hi kum kanong song snong ngasadut gini kathan bangi dagi pop nem ngim yo i ya kata ka jing wanra ya ka jingkela hakani kathan ka jongi bat kum juru kani kathan jongi ka badap ka ba pahu pahai rai mentanga i kadang mi ke we kisngi kadang long ka than ka ba kerdu kam kalong ka than ka ba jenjar ha kalet kawan kalong ka than ka ba mi la syai ka sngi ki khun samla jongi ya kani ka jing bam yatli ka jing ya snam te ngas ngau dei bha ban sim benta ha kani ka election ka bamenta ka MDC bat kum juru ka jing ai men sim hi kinong kersyan ki ai men sim nga ba ngam dei ban syong ngade ban mi kum kata ka long kmi na ka than ka ba sungu thu bha ya kata ka jaj ben riu ka ba sungu thu bha ya ka kur ka jaj ka basung thu bha ban pen KM ye ki an ki baklan jong snong di thau ngakwa hi ban pen syai lo kani ka phangru kani ka mat bakong san ye ki pai ba jong ka syala bat ya ka state hi bro we ngalami ye ka BJP mas dab hi election ngas ngau ba
ka BJP hi hapo Meghalaya ka khamsitom bat ka weiru kalong ki pajba hiru kimla ban pediang ka wei kalong ba ka seng ka bahe andre kalong ba ya ki kristan lani ka khamsitom hi yangi ki nong Meghalaya ban pediang ya ka seng BJP ba ngasngau ba ka jing mi jongai ka BJP ro om ba ngapet ya ka seng ni kanu ka de ka rai bat ka jing mon jonga simet bangan mi no nakani ka parti bangan longkum ka brio ka bayat kelut ban yat naman tau pajba i re jing sisai ai kam bangala tre ngam kwa hiken ban penpau re i ai jing le jongai ya kani ka than ka dong namar ka baningkong bang i pala de ka sinong la jong la song sarong bangami na hima soban ngakwa hi ban kentiu ka sinong ban pen inuk sa ya kiwei bala ublei ula kerku ya pi ban pendap penbiang ka yeng to IT lem kan ya ki pajba ru bakin wan ra ya ka jong ka jing syongsuk ka jing syong sengan bat ka wei ru ban wan ra ya kata ka mati ban pen iu pajba bala dangan don kendiat tolong lem ki ba ai senyang ya ka sinong ka thau ita ide i jing le ngobha nga ya ka sinong bat kani ngalale am ba ngalang don hapo ka parti dan ni ngadon hapo ka politics kani ngale ka por bawan covid aku tu ka por ki don ki briu keleng saudong kim yo kam yo jam ki wan ut yang ki wan nam yang nginyale tengah perkhat hai tai jing perkhat jonga ban chu ai da ka klem jau sep asko kam sngo dei tengah ongi ki tong nya trish tomlang te nga i don kam ye ini surok ban repair ban shna na manta ki pajba nong chong snong jong kani ka than bat kum ju hiru ya ki pajba ki bayat lenti nang ni tengi shna di bor jing kelut men sim jonga bat ke jing ya it bat ki nong trei bela ni sudah bela kada bat isulong la kalong te hon ngai khublei ki tu ki nong trei shit reh mang tu por bangia trei sitom lang bat dangan dala diru ngara ki mau ria banya trei lang bat ki ban pelut por lang bat ki hak tu por covid ti pisau thu hi imdon jakalet imdon jakawan te ngasngo ba ngasong tenat ya kata ka jing pelek jing mut jonga ya ka kam bah jong ka snong kumbayalap kana ibala bampuai ha dua jok bele ikong dutiful imli iba lakerpat yang tu kopor ba isitom ha ikepat yang iong ba ublei ula kerku yapi te nakaliang jonga kum ka trai snong ba pinyarap lem ban donit ke ita ilinti school tengaru ngasngog dei ban sim benta kata na benta ita i badai i trai snong ibal ala ban lei na menta kani ka thong ka kani ka dong ka than ba inuan ra ya ka jingnang jing start na menta ka lawei ba phnai jong kani ka dong ka than tenga sngo komen bat ngasngo pediang buram ye ita jing terwajong i te ngasina de jing i ji de ka jing ya buram mar keliang prasinong prathan tenga sngo dai sisa ban sim menta bat i ba ngangej ba iru ila kerku kerdo hi nga ba ngaya ja kanu kanu kalenting anum yo ya ka jing lani ban kentiu ki khun lani ba in kerku kerdo ya ka yeng ka sem jonga banganang pahu pahai ha ka bede berkani ke MDC election ngan sim kendiat ya ka por jong phi bangan yathu ya ka jing stang jonga bangan ya jang ni ha ka tu ka por masmi na ka BJP yami rengka ba iba Himalaya sang peliang yami tan mar iru ide iwei i riurang ba iba lami bala pau ba bat ka ka jing buddian jonga i kalong banga ngade na ka thain diwar mai lala man kan tiu dor ya usan sa kade ke jigir ku ka bakrau na mantangi kinong rep tingi lay kemilenti ba ngalami na ka po ka BJP tingi yadan bat i yalong nya bahang ya miat kum siyeng sisem te hagatu ko por kalawan no ka jing penios ngo nakaliang jung i ba insami ilesi insami kumutau MP tengaru ngasngog dai ban simenta bat i ngalet ken ngalet bod i ngaong tong nyarap kan bala ndrei ndang la ya lenti bat i ilarung NPP no te dai larung NPP hang ta ngala ap khmilenti ba le se kata ka jing khmilenti jongi ya UMP ubanang bastat ubala ban kran hapo Delhi ubala ban wan ra ka jing mentoy jong ki paj ba bola ban wan ra kata ka state jongi da ka jing kala ndrei kalong la ne yang ba ngas ngau rem ha to ko por ba ngajing ni buat jongai i ba ka nakaliang ke NPP iklam yo ya kata ka thong kum utau UMP tengaru ngas ngau ba ngandon baga parti ngalai ilod ikijingal lenti jonga ngas ngau ba iman ba ngandon baga parti kan long tang ita inyang ko ngo lani ita inong penbud dien ka bompoy ya ka thong jong ta ka jing angnut jong no te ha ka ta ko por pa de ngasim no karai bangan long no ka briu simet te ke ka jing sim ra jonga bangan yang ha ka lenti ha ka nong rim jong ka ta ka seng simet ka de ka bangilai pan khlan ka bon na yeng
kayo kajing kerku kodok na kikun kikti ki ai men sim kikun kikti ki ai men sim ki para ki ai men sim ki nong Kristian ki ong ye himdai ban syong pidon kata ka nong dem ka baklanya pi ba pin mi syakmat na menta ka ni ka syala pan penra ya kata ka jing thamai na mar ka syala ngila don kam shisha ban pen thamai na nakapor siya kapor ngi iba hakani ka konsumsi jung ngi iba mdon syu manu ngi iba kadon betang ka UDP tengas ngoba ka UDP kila yo MLA hendrei hakani ka MDC te ngas ngoba ya bangadei ban wanra ya kata ka jing thamai namar ka jing thamai ka de ka jing ya teli ladang ya teli nginyo kata ka jing thamai bat ka thong jonga bangan kentiu chuai ya laki jong bat ka thong jonga ka banga ka ba angnut ya ka de ban pen khlani ki bor snong ban laj na kata ke jingwan poi ki nong wei bakin long trai haka jaka haka puta ka jongi haka khayi ka pateng lani haka nu ka kenti ka ba nganda don haka thong kum ka MDC ngan benia shoi kita ki ba don kam e namar ka jaka ka puta ka de ka yeng sa ne jonga jongpi kham tam ngi don hapo ka kendit ban riu ban pen scam ban pen ya ka ni ngaham ban mi haka ne ka MDC kum ka ye ka pami na kata ka hima ka ilaka sobar nga ai ku belai sabaro bang ya kan mau ia pisa ka ye bang ya shim khe pisa ka ye kum kata ka breu ko pami na ka hima sobar ka bangwan ra sakanam ka burom bang ya kan teu gila ki jong bangwan ra is kata ka konsumsi ka bahim na ka bahim tam khanang ba ubloi tra kan rat ka khu ko do sa phiro da ka jing paho pahai ha ka kot ka khie ha ka no ka liengแต่ก็เยอะจึงแอบกินหน่อยตั้งจึงกระปาดบัสเดียนะพี่กินน้องช่องชนองจงกระสอบบาดบัดบารอกเวกเชลาบาดกันนี่ก็จึงไอคุบเลยระสบารอมันกีตากีคุณค่ากีญาคากีปราโลกกีประโยชน์บางงานกีปะหาปะปอกะหิมาสอบบาดบัดคุมยุรบารอกเวกะเชลาคอนเฟรนซีกับบักขปายงานมันเตียนเด็กตีนชนองสอบบาดกันนี่ก็ตีนชนองสอบบาดลองกับตีนกับบานากีตีนนากีท้ายวานลองกับตีนกับบังบัดกับเที่ยงต่ำแต่ตั้งกินนี่กินตีนให้คุมเลยชิบุนคุมเลยเชียร์ดังโก